Ki MDC Kaliang Persha haki HADC apa kejeng ngelam unong ngelam Kaliang Persha ubah Titas Starwell Khan. Kilalit ikendu yu Chief Executive Member kaki HADC ubah Syambor Lang Renja hagasin ke Benengkong kata hadian hendro benai bekila syimti benyalam ya ke Executive Committee jangka Council. Ubah Titas Starwell Khan habai keran bekinong patai kubor ulong bagajeng ikendu jongki kamdi setia bekilalit ke bentaki kam shimet jongki. Hendrai kedina bentau pat ba jongki constituency baro. Ulong bakimi kinu kidak kisien leki kam ba kibapau bat kila sakut leki kam ba kem shemlaya chakmat bat kumta kila panjing shai no chief executive member rogijing sakut ki kam bat kajing bam yat bah ki scheme wala ke executive committee kila trekam mentala hendro benai kumba la le ne tre da ki executive committee ki barem unong yalam Kaliang Persha ulong baki executive committee barem ki constituency baro ki yo ka scheme na ka finance commission ka ba khatsan jong ka installment ka Benengkong ka bakot kalai pulak hadosan pulak tengka bala airu ik work order shwa ka election MDC bad hadian balakut ke election na do ubnai leber yayong kila sedang pentrei yakini ki scheme nri menta kensan lapan sangai ka jingsi ki bel da ka ba ai daw badon jing thot ki core ki board rekam ne kita ki technical problem. Ubah Titas Starwell Khan ule thuru bagi MDC ke 8 jing syai halor ke installment ke baar jong ke tight but untight scheme arhajar arpuwe arhajar arpuar namar nado ke samoi jong ke executive committee ke belalet baru ke MDC ke 8 ke jing terwa ndai kineru hadu menta lasa aku umdum ndai CEM ule pensyai baka council kampat dio ke pisah nak sarkar pedeng. Ubah Titas Starwell Khan berubah Ricky Shulai ke 8 pauru bagi MDC hasor kem shemlaya satyai ke urban scheme bat kene kelabuk ke jingnya iki pat ba banyo iki kampen roy beper ban pentrekam haki jakasor. Ubah Titas Starwell Khan ulong bagi MDC kle kran ru hak bedai bat kamat basngokya jong ke jingwan rung kertep ki menderi kamtam habak ladon ki jingja bagi ni ki menderi kelawan hiartma bat tombor ki pat ba hak jaka kaput. Nrei CEM ulapan power council kalapa asyiti syakikle nong sensyar bagi nong ki bohusiar. Ubah Titas Starwell Khan ulong bakum Kaliang Persha kelapan pau bakane kampat biang bat kila dawa bade banlum ne kejingelang bane kran bade tai bah halor kene kejingja ke basngokya uli thu ru bagi MDC ki 8 jingshai halor kejing ai ke label license ndrei UCEM shimlala setia ban ai kanu kajing pensyai bagi beneficiaries kamtam ka konstitusi jongaru ki belada bio ka final work order bahadu mentaru 4 lakh implement ni kini schemes batang mani island ro ki 4 lakh ban le kata tekani kalong sya ka ngasok ya mo namarba kawai long ke expectation kum baki ju long expectation jo ki namarba le hakipor ki belale once bangi kilayo ka final work order mod kilala ban implement ka scheme mentatang ban implement ka scheme ro mio but plus ki don kitu pat ki baladep ban implement ka scheme ro ba ya ka bill ro mio te nong syukur no kan so nang batai syo Katong sim pang bakanya ke jingja borok pada nomor bakini sedikit padon kena experience punya ikakam. Emi kata te nganum la ban batai mangamo namar ba no kumno ngin batai kumno namar ke jing kwa ka jongi de na benta ka bha ka met ka jong pa ba bete ndei ke ngin batai mangi kata ba kila nam la te gadi ka lukai ka jong ki Jangan lah, lu berai kan. kata te ngaro nganum la ban batai kin la nakim la ngoi phi di ka lukai ka jong ki kaya ka bangi iwan menta kasi khma jong piro de bangi sungkya namar ba kawai ka pressure ka wan bet shingi ka pressure ka man kasni kumbala ong di yellow ka man kasni habod sometimes ngimla ashote akumno bangi address ki how to solve this problem tingin man se bangi ha tingin man dan mi shakma omne Kani ka jing kendu ka jungi CEM kalong kasien ka Benengkong namar ba hadin kumbakat Riu benai mentang atarai, riu benai kila syimti kum CEM. Te kadau ke pelong yangi bani kendu kawai kalong ba kani ka jingli kendu jungi kamdei ka personal ka jungi. Mo kawai ngi kwa ban pensai kata kamdei ka balong personal ka jing dot kam jungi shimet kum ki MDC. Dei ka dei ka ba na ka banta ka jing mento jung pai ba hi hakila ki jungi konstitusi jong baro. Umde tang jongi ke liang persaan re wat jigi ki MDC ki bade ha liang sensyaru namar bangi iba mentala ya ki benai ki sengi ajan kut usnam
ngimi kanunu kadak kashin ngimi kinunu ki kam kibangi jupen telun nakapor sakapor kamtam mangi kung ki MDC kibangi la judan agni council wat kini perlok lu kini kibla judan ni kamu ngi ba kisakut kimya bah kum bade banian tina takadaw ka pelong ngi ba ngi de bandi kendu no si amban panjik syai halo ki katu kat ni tili ki kam ki badal kam ki badai na ka banta ka sing mento jong pai ba kabaningkom kabangi kren kalong haka isi ka badadep lani haka tem ka baladep nakaliang ka tem ka baladep ki konstitusi baro ki layo e ka scheme jong ka 15 Finance Commission ka first installment ka bale si marlay po sa po san po lak tentu ila ai ki wo ordaru shwa jong ka election in DC bat la pentre ya ka pat hadir ka election bat menta nadu penai March April kila sedang menteri ki kam tenrei kansan i bakadon ka jing pensange ban siu ya kibil ngila i ka wi ka city ka balami yang ni po office ya ka balawan rahi daki kontraktor lani daki nong penteri ki ni scheme syangi ban ong ba la suspend no ya ka jing siu ki bil ki aidau bakadon ka technical problem tenata ka daw halor kani ngila kendu CM tenagaliam CM la pensyai bakadon ka technical problem but ni kermen ba le si hakini ki kandiat singin salaban penteri kam no ya kani nama ba menta kala adai ka online payment ya baru ki scheme jong ka 15 Finance Commission te ngit scam ba kani kan long kam no ba kermen ba ki nong penteri ya kini ki scheme haki konsulsi baru kini ya sya nama nakaliang ka jong iru ila simkia na bakanum dan kanun ke jing pentut kam tam ki bapli ki bla pentre ka kam ki bla pelut ki pisa ki school ki balang ki kenhun ki baper ki shnong le se bakan perslam ya ka bil ka kalong ka jing ta ki ka bahar pa kalong halo ka jing dile palat ya ka ban siwi ki bil kani ka bil kam de tang kani ka online payment hanre ki don ki bil ru ki bamyadai ba kani ka online payment ki bala aslam ki bala don ki nyu banai pra banai ki system kumta ter kini ro kila ot singi ba kadang daging penslam hakaban siu ya kini kibir terkadang mi pensau si emu sim kia kemudian do ba penploy ya kajing siu kibir namar ba kibabun namar hang ni 100% ki scheme ki bangi pentre kemudian ki pentre shwa ni sayo ek pesadin ki sayo ek pesadin takadaw kakta bhala takadon kajing delay kabaar pat kalong habede pat ka second installment jong ka 21-22 hi lakadai ka on tight lani ka tight kini pat kidai ki bangi la pha e ka proposal nadu ka tem ka baladep ka babaro ki MDC ki la pha ka bamut yakini ki scheme pat pentre daga ni ka tem ka pementa tenre kini ru hadu menta sa ko umdum namari yakini ki scheme lai ki GE ki lali thau ki lali wo hadu hotspot ka bamut ladade jong ka shnong ki latip ladade jong ka balang ki latip lada day jong kisen samla kilatip bakal adon kani ka proposal te kan ta hai yangi kum kinomi khamat lada la let thau la let wo la let la long kum la ai kata ka assurance saling la ai kata ka jingkulan re lada ngimio pat ban yo e ka wo ada kan kata sibun tena takadaw ki babun ki pai ba ki wan sengi kum kinomi khamat ban kali kata ka scheme pilabu kumno ka tarumio kumno ka tarumi tengi ban pensyai tang mangiru kaso ka kamlong tenang takadang iwan wat jing syai no CM bat nakaliam CM yang kani uang bangim pat yo e ka pisan ko Delhi te hukum semla ban ai kan no ka assurance salo kani usu ong bakani ka syong ha ka jing ya jong ka por bat ka jing petrikam ya ka first instrument re ka we ka bang aku ban an ni kalong ba nakaliam ka jung ngilong concern kum ni namar ba Shen on sa pentrikam ya ka 16 Finance Commission. Kalau ada ke puak. Dia mentah ka jingkeli jungai CM kalong ba la kini ki scheme 21 22 ngimpat yo 22 23 ngimpat yo 23 24 24 25 ngimpat yo. Dia la kini ki scheme kin continue ne kin lapse no. Namar sisin ba pentri ka 16 Finance Commission te ha ka jing sutu jonga ki la bandu no gini. Temu kala ban poi ka por ka bangin do no ini ski te ka jing do no ngam de yangi de ka jing do no ka di pa ta la da dile
Mentala apa 25. Ngai kat tang 21, 22 second installment ru ngimpat yo ado mentang. Ngai nak kalian ke isi gal apan scheme langi yo 22, 23. Tengi mentala sia somit. Kata kajing somit ru ngai haban konsol iki senang nya, konsol iki hak pentip. Tigi latip. Temental atip kila expect. Tela dangi mio tak along kajing lerang ni.